parlok ha kaban kong sobarango ayu play ha kabasai sian pat ula pane shambeng ya phi pat komjuru yangi ki pai pai ti ayu shungin ong hoi wala ka prathei menta pi ha gini singi ki jingja ke bakla kirang dapanja na goi por sha goi pat hari ha pai pat se ki para khasi bi je jongi kolong ba ka jingele ka jongki ka dei be nam ta ka jinge nam ta ka jing janjar te gani ka jing sham ka jungi hakum gani ka por ka klimat ka bam daru kane in ong shokum no la ka prathei desi la ka tip ka yi ya gani ka jing jang ni tharai barohi kan sadon ka jing sngo barohi kan salung ka mensiam bat barohi kenam la hiru pan priang pat ka kentien ka bangi sngo na gani ka long ka mi chong gani ka yeng ka sam yong la rangayap mga sngo ba pet lam yek ni khon pet ke ka bacha